Ha kaba sdang jong kane ka video ba la pyni ïa kawei kynthei kaba pha bad u pha. Ka kyrteng jong ka ka long Eva. Kane ka Eva ba ka dei ruh na nongkyndong ka wan ban bylla shane ba ka trei ruh ha ïing jong kawei ka actress ka model ba pawnam bha haduh katta katta. Ka kyrteng jong kane ka long ka Bella. Ha ka step kaba bud ba la pyni kane ka Bella ba ka la don ha kata ka jaka ban act ïa ka film. Ha shuwa ba kan ïa act ïa kane ka video bad ki nongpynmih op ha kane ka por bad ki la pynpha briew bha ïa kane ka Bella khnang ba kan itynnad. U actor ba act ba kane ka Bella ruh uba kyrteng u Rahi. Ïa u Rahi ruh ba ki la pynmih op lang ha kane ka por. Katba ïa kine ki arngut ki nongpynmih op ba la pyni ruh u director jong kane ka film ba la kren la ïa khana ruh ba kawei kynthei kaba pyni ka shad ba la ïathuh khana ruh shaphang jong ka Bella bad u la ong ruh ka Bella ka long ka kynthei kaba pha briew bad kaba long ruh kaba nang bha haba act. Lada phah leh ïa kano kano ruh ba ka lah ba ka nang beit. Bad kane ka kynthei kaba pyni ka shad ba ka la rkhie ba ka la ong ruh, oh kumta se ba ka nang lut ban leh. Une u director u la ong ruh kane ka Bella te ka long sha kaba tbit ha ka kam act film. Bad u la ong ruh peit kitei ba ka jingpha briew jong ka Bella te wow. Ba kane ka nongpyni ka shad ba ka la rkhie ruh ïa ka jingkren kti jong une u director ïa ka. Ba la pyni ïa une u nongshoot video bad u la wan khot ruh ïa ki. Bad ki la leit. La don katto katne kynta bad ki la sdang ruh ban act ïa kane ka film. Bad ki nongshoot video ruh bad ki la sdang ba kane ka Bella bad u actor ruh bad ki la act. Ba la pyni ïa ka Eva kaba dang trei kam ba ka la dep ban pynbeit ïa ki tiar ki tar hapoh jong kane ka ïing. Ba ka la leit rung ruh ha kamra jong kane ka Bella. Ba ka la pynlum ruh ïa ka jingthiah jong ka. Bad ka la lap ruh ïa uwei u tiar na kane ka jingthiah. Ba ka la pyrshang ba ka ngap ka jong ka ba ka smit ba ka la kyndit ba ka la bunoh. Hadien ba ka la dep ban pynlum ïa ka jingthiah jong kane ka Bella. Bad ka la shong ba ka la peit phone ba ka la phuh sngewrkhie ruh marwei marwei. Ka por ka la miet ba la pyni ïa kane ka Bella ba ka la wan. Kane ka Eva ba ka la leit plie ba ka la lap ruh ba don ryngkat bad une u Rahi. Bad une u Rahi bad kane ka Bella ba ki la rung shapoh ïing. Bad ki la ong ruh ïa kane ka Eva ba la dep bam. Ba kane ka Eva ruh ba ka la ong em ngam pat dep ba ngan ap ïa phi. Bad kane ka Bella ba ka la ong ruh ngi la dep bad sa dang bam ma phi. Kane ka Bella bad une u Rahi ba ki la rung beit sha kamra la jong. Kane ka Eva ba ka la khang ïa ka ïing ba ka la ïelyngngoh bha ïa ka jinglong jong kane ka Bella. Bad ka la shu peit. La don katto katne kynta ba kane ka Eva ba ka la leit sngaptuh ruh ïa ka jingkhang ha kamra jong kane ka Bella. Bad ka la ïasngew ruh ïa ka jingkyrduh ludu jong kane ka Bella bad une u Rahi. Bad kane ka Eva ba ka la pynleit jingmut ruh ba ka la leit romantic ruh ïa lade ha kane ka miet. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Rahi u la khie na kaba thiah. Une u Rahi u la ïohi ruh ïa kane ka Eva kaba dang pynbeit jingbam ha kane ka miet. Bad u la ong ruh ïa kane ka Eva ba ngan leit noh phi. Kane ka Eva ba ka la ong ruh kumno phin leit noh tang katta step. Bad une u Rahi u la ong ruh ba nga bun ki kam ba nga hap ban pyndep. Bad kane ka Eva ba ka la ong ruh to ap shuwa khyndiat ïa kren ïa khana shuwa. Bad une u Rahi ruh u ong hooid to. Une u Rahi u la kylli ruh phi dei shnong na ei bad phi la trei slem ne em hangne. Bad kane ka Eva ba ka la ïathuh ruh ba nga dei na ka shnong kyndong bha ba nga dang shu wan hangne. U la ong ruh oh. Une u Rahi ba u la ong ruh phi kyrteng kumno. Bad kane ka Eva ba ka la ïathuh ruh ba nga kyrteng ka Eva. Bad kane ka Eva ba ka la kylli ïa u. Bad phi trei aïu phi pat man ka sngi. Bad une u Rahi u la ïathuh ruh ba nga trei lang bad kane ka Bella ha ka kam act film. Kane ka Eva ba ka la ong ruh oh ta ka daw mo phi sa ïakynduh paralok bad kane ka Bella. Bad une u Rahi ruh u ong hooid. Hamar kumta hi ba kane ka Eva ba ka la sdang ruh ban itynnad ïa une u Rahi. U Rahi ruh ba u la sdang ruh ban pher ïa kane ka Eva. Bad u la shim khublei ruh ïa ka. Bad u la mih noh na kane ka ïing. Kane ka Eva ba ka la leit peit ruh ïa la jong u samla jong ka. U samla jong kane ka Eva ruh uba trei ha ka ïing jong uwei u briew uba heh spah bha. Une u samla jong kane ka Eva u la ïohi ruh ïa ka bad u la phuh sngewrkhie bad u la sangeh shuwa ban sait ïa kane ka kali. Ka kyrteng u samla jong kane ka Eva ka long u Leo. Une u Leo u la ong ruh ïa kane ka Eva, phi la khie slem mo? Kane ka Eva ba ka la ong ruh em nga dang shu khie. Kane ka Eva ba ka la ong ruh ïa u phi pat la khie slem. Bad une u Leo u la ong ruh nga dang shu khie shiphang. Ha ka jingïakren kane ka Eva bad une u Leo. Bad u trai ïing jong une u Leo u la wan bad u la ïohi ruh ïa ka jingïakren jong kine arngut. Bad u la tim ruh ïa une u Leo bad u la ong ruh kumno la katta ruh phim pat dep ban sait ïa kane ka kali. Une u Leo u la shu sngap ba kane ka Eva ruh ba ka la isynei ïa ka jingtim jong u trai ïing ïa une u Leo. Kane ka Eva ruh ba ka la leit rung noh ha ïing namar ka shah tieng ïa u shah tim ban ban sa ïa ka ruh. Kane Kane ka Eva ba ka la leit rung ruh ha kamra jong kane ka Bala. Kane ka Bala ba ka la ong ruh phi la khie slem. Ba kane ka Eva ruh ba ka la ong hooid. Kane ka Bala ba ka la ong ruh phi dang ïohi ne em ba leit u Rohi. Kane ka Eva ba ka la ong ruh hooid nga dang ïoh ban ïakren bad u. Kane ka Bala ruh ba ka la ong o. Kane ka Bala ruh ba ka la ong ïa ka Eva jia aïu phi kumne. Kane ka Eva ba ka la ong ruh balei nga long kumno. Kane ka Bala ba ka la ong ruh haba nga peit ïa phi, phi long diaw phi long sheptieng bha don aïu aïu ba shalyndet. Ba kane ka Eva ba ka la ong ruh em phi ym lei lei. Kane ka Bala ba ka la leit sum bad kane ka Eva ba ka peit shuh ïa ka. Ka por ruh ka la miet ba la pyn-ïew u Leo u la ïoh ban kren bad kane ka Eva. Bad u la kmen ruh haduh katta katta. U Leo u la ong ruh ïa kane ka Eva don mano ha ïing. Bad kane ka Eva ba ka la ong ruh don ka trai. Bad u Leo u la ong ruh o. U Leo u la ong ruh peit ki khlur kano ka jingtynnat. Bad kane ka Eva ba ka la ong ruh hooid. Haba ngi ïeng kai kumne ha bar ha ka por janmiet lei. Kano ka jingsngewtynnat haba ngi don lang bad phi. U Leo ruh u la ong hooid keiñ. U Leo u la ong ruh ïa kane ka Eva. Nga kwah ban ïa shongkai bun kynta bha bad phi khnang ba ka jingïeit ka jong nga bad phi kan long kaba pura bha. Ba kane ka Eva ruh ba ka la ong hooid ha kawei ka por ngan sa ïoh beit ban ïa shongkai. Hamar kumta hi u trai ïing jong u Leo u la khot ïa u Leo. Bad u la pyrta. U Leo u la ong ruh ïa kane ka Eva to kata ngan leit noh nga ba ngan sa ïakren pat lashai. Bad u Leo u la mareh u hut namar sheptieng ïa u trai u sa tim biang ïa u. Bad kane ka Eva ba ka la shu peit ïa u. Ha ka step kaba bud ba la pyni kane ka Bala ba ka la rah ïa ki tiar ki tar jingdonkam jong kane ka Bala. Namar ba ka mo leit ak film biang. Kane ka Evan ba ka la leit wan ïa kane ka Bala ha ka kali. Namar ba kane ka Bala ba ka mo leit ak film. Kane ka Bala shuwa ba kan leit ba ka la ong ruh ïa kane ka Eva. Bad peit bha ïa ka ïing bad da pynlum ruh ïa ka jingthiah ka jong nga. Bad kane ka Eva ruh ba ka la kohnguh. Ba kane ka Bala ruh ba ka la shong ha ka kali bad ka la leit. Ka Eva ba ka la ïohi ruh ïa kawei ka nongdie sur ha kane ka surok kaba ñiad da ka kali. Ba ka la peit ba ka la leit ruh hajan ba ka la thied jhur ruh ïa kane ka kynthei kaba shah ban tyrwa ïa une u jhur. Bad ki nongthied ïa une u jhur ha kane ka por ha kane ka surok. Bad ki la ïaroh ruh ïa ka jingitynnat ïa ka jingbhabriew jong kane ka Eva ba ka long simple. Ba kane ka Eva ba ka la rkhie ruh ba ka ong kumno ma phi hana bhabriew ma nga. Bad ka la sngewheh khmut. Bad ka la leit noh sha la ïing. Bad ka la poi ha la ïing ba ka la buh ruh ïa u jhur ha kane ka miej. Ba ka la leit pynlum sha ïa ka jingthiah jong kane ka Bala. Ba ka la lum katba dang lum ïa kane ka jingthiah. Ba la lap ruh ïa uwei u kynja jri u balloon. Ba kane Eva kam shym la tip ba dei u aïu ruh ba ka la siew. Hynrei u la sma hot ba ka la kyndit ba ka la leit buh noh ïa u ha dustbin. Ba ka la leit buh ruh shabar. Ka por ka la miet ba kane ka Eva ba ka la ïohthiah. Ba la pyni ruh u Leo ba u la ksiew. Hynrei kane ka Eva kam shym la sngew. La don katto katne kynta ha ka jingpyrta jong u Leo ba ka la ïohsngew ba ka la mih shabar. U Leo u la ong ruh ïa kane ka Eva bad sngap jat ïoh sa sngew u trai ïing jong nga. Bad u Leo u la ong ruh peit sha bneng ka jingitynnat jong ki khlur. Bad kane ka Eva ruh ba ka la phuh sumrki ha kane ka miet. Une u Leo u la sdang ruh ban leh romantic ïa kane ka Eva. Kane ka Eva ba ka la kyndit ba ka la mai ruh ïa u Leo. U Leo u la dom ba la kiew noh na kane ka kyrdoh u la mut ban leit noh ha la ïing. Ba kane ka Eva ba ka la peit ïa u, u Leo ruh u la peit hynrei u la hiar beit noh ba u la leit noh ha la ïing. Kane ka Eva ruh ba ka la rung noh hapoh ïing. Kane ka Eva ba ka la kiew ruh jingthiah. Ba ka la pyrkhat jur ïa u Leo balei u leh ïa nga kumto. Kane ka Eva ha kane ka miet kam shym la ïeng ïohthiah shuh ba ka la bun jingmut jingpyrkhat bha. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kane ka Eva ba ka la khie na ka batia. Ba ka la leit ruh kamra jong kane ka Bala ba ka la kynmaw ruh. Ha kato ka miet ba ïa kyrduh ludu une u Rohi bad kane ka Bala. Ba nga pat nga sngewthuh na kane ka jingkhang. Ba ka la kyndit bad ka la mih noh na kane ka kamra jong kane ka Bala. Bad ka la leit bam. Katba kane ka Eva ka dang bam, u Leo u la wan ha ka ïing jong ka ba u la khot ba u la byrta. Kane ka Eva ba ka la ïohsngew ba ka la mih shabar. Ba ka la ïohi ruh une u Leo ba ka la peit briew sha ym don mano mano ba ïohi. Kane ka Eva ba ka la shim ruh ïa ka kti jong une u Leo. Une u Leo u la kmen. Une u Leo u la pan map ruh u la ong, map ba nga ïoh leh ïa phi mynnin kumto. Bad kane ka Eva ba ka la ong ruh to ym lei lei. Ba ite ngi hap ïa ban leh kumto. Une u Leo hamar ïa ong kane ka Eva kumta bad u la kmen um ithuh ithaw shuh. Ka por ruh ka la miet ba la pyni ïa une u Leo u la ïoh ban shongkai biang bad kane ka Eva ha kane ka miet. Une u Leo um shym la nud shuh ban shong jan bad ka bad la shong ruh tu metar. Namar u sheptieng ïoh samai biang kane ka Eva ïa u. Katba une u Leo bad kane ka Eva kane kren ïa khana ha kane ka por bad ka jingïeit ka jong ki ruh bad ki la sdang ban shaniah iwei iwei. Kin leit ba ka bylla ba ka la wan ba ka la byrta ruh. Hamar kumta une u Leo u la jom kyrsan na kane ka kyrroh bad u la leit noh ha la jong ka ïing. Kane ka Eva ruh ba ka la rung noh hapoh ïing. Ba kane ka bylla ba ka la wan ba ka la ong ruh ïa kane ka Eva pynshait jingbam ïa nga ba nga la thngan. Kane ka bylla ba ka la ïohi tang ba ka ak beit kum ban ïohi ba ka ong ïa ka. Kane ka bylla ba ka dang shong ba ka dang bam ba kane ka Eva ka dang pynshait jingshait. Ba kane ka bylla ba ka la peit ruh kane ka Eva, kane ka Eva ba ka la sheptieng. Kane ka Eva ba ka la ong ruh imat ka la dep ïohi ïa ka jingleh ka jong nga. La dang katto katne kynta ba ka por ruh ka la miet bha. Bad kane ka Eva ba ka la mih ruh shabar namar ba la don u Leo. U Leo ba u la ai syntiew ruh ïa kane ka Eva ba kane ka Eva ruh ba ka la shim. Ba ka jingïeit jong kine ki arngut bad ki la sdang jur nang jur. Bad ki la ïoh ruh ban thiah lang bad ki la poi ruh sha ka jingïaconnect Bluetooth. Ha ka step kaba bud ba kane ka Eva ba ka la trei kam ruh dum dam dum dam. Hadien ba ka la dep trei shabar bad ka la leit rongkai ruh ha kamra jong kane ka bylla. Ba ka la shongkai ruh ka jingthiah ba ka la ong ruh wow ka da ïoh thiah ma nga kum ha kane ka leit ka jingtynnat kaba la palat. Ba ka la leit pyrshang ruh ha ka ïit kaba sha make up jong kane ka bylla. Kane ka bylla ba ka la ïohi ruh ïa kane ka Eva ba ka peit ka ïa kane ka ïit ba sha ta khmat jong kane ka bylla. Kane ka bylla ba ka la ong ruh mano ïa kita. Ba kane ka Eva ba ka la rieh ruh hynrei kane ka bylla kam shym la dom ïa ka ba ka la rieh hajan. Hynrei ba ka la pynthied riam ruh ïa kane ka Eva. Ba ka la pynphong ruh ïa ka ba ka la pynleh style ruh ïa kane ka Eva. Kane ka Eva ba ka la shah beit katba leh kane ka bylla ïa ka. Ba ka la mih na la ïing ba ka la leit khot ruh ïa une u Leo ba ka la ong ruh wan ha ïing jong nga ba nga donkam ïa phi. Bad une u Leo ruh u la leit ba la kat shong ruh sha jingthiah para marwei. Bad kane ka Eva ba ka la ong ruh ba ka bylla ba ka la pynleh style ba ka la pynleh hot bha ïa nga. Ta ka daw nga donkam ïa phi. Hamar kumta hi ba ka film ruh ka la sdang. Bad kane ka bylla ba ka la sngap tuh ruh na ka jingkhang kumba leh kane ka Eva ha ka por ba leh ma ki. Kane ka Eva ba ka la mih na kane ka kamra ba kane ka bylla ruh ba ka la ïohi ba ka la ong ruh balei phi sheptieng ne phim nud ban ïathuh lem ïa nga. Ba kane ka Eva ruh ba ka la ong kaei. Kane ka bylla ba ka la ong ruh nga la dep tip lut ba phi la don samla ba la phi da dei ruh shi lok. Bad kane ka Eva ruh ba ka la ïathuh noh. Hamar kumta hi kane ka bylla ruh kam shym la dom ïa ka. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kane ka bylla ba kane ka Eva bad u Leo ba ki la leit kai ruh sha kane ka jaka kaba itynnad bha. Ba ka jingïeit jong kine ki arngut kane ka Eva bad u Leo bad ka la long kam. Paralok, kane ka video ka la kut tang hangne. Kane ka film kaba la ai kyrteng ruh Eva kaba la pynmih ha u snem 2021. Khublei shibun.